ka online application kala apply tes ngap haya kani ka video nadu ka basdang hadu bandakut bat wadnom klet ban share syaki parlo ki bacan ki jongpi khamtame na ka bantai gitu ki para samlai ki bakwa banwat kamwat jam namar na ka bantang ka kerdan ru kam dadaitan ka kerdan ka basyalor ndai ka kerdan ka ba baro ni dangla ban yakot bor tes ngap hanam tai kini ki post ka SSC post SSC kemut Staff Selection Commission Recruitment lani post. Nakabentai ki Constable GD lani kita ki General Duty. Mo GD kabumun General Duty jong ki Central Armed Police Force and SSF and Rifle General Duty in Assam Rifle Examination 2026. Di ka SSC kala pelan ya ki post kepada jong ki Constable General Duty hapo kas CAPF SSF bat hapo ka Assam Rifle kepada ki Riflemans nakmta ki exam jong ka senam arjar arphonriu te sngap ha di haswa bangan sapoi syaki vacancies lani syaki number of posts nginya pik syom ta ya ki jingdon kam ki ba syakmat du ki ba phidon kam bantip te shwa ba phin apply nam ta ki ki post ki don hadu knaitali kini ki criteria ki ba phia bantip te nak banta ka banungkong ngin pe dates of online application form nam ta ka tarik ka ba phila ban apply kala sedang nadu ka shitarik benai ba khat ar hajar option pat kan kut hadu live way benai ba khat ar hajar pusan mo ladap sedang nadu shitarik benai ba khat ar makabumut menta benai pat kan kut hadu live way tarik u December kata ka bumut menta benai hi last date of online fee payment na kabantai gitu ki candidates ki bahab ban siu your last date for online fee payment is on 1st of January 2026 Handai na kabantai jungi ki ST lani ki khasi ngimdon kaban siu that is kata kadai ka opportunity jungi lani ka lan kalanti jungi ka ba ngimdon kaban siu ladangi apply nam tai ki post ma kana batun nani ka ba correction dates Yole se pi bakla hakapor ba pi le ya ka online application forms ban fill up te pi ban recheck yang hadin ba pila dap mo te yole se pi bakla la ni yo tarik ban check la da don ki jing bakla te pi la ban penbej kata correction kan di haka pra tarik benai ban kong ajar punriu hadu ka shipho tarik benai ban kong ajar punriu te pin yo laisngi pra khandai shipho laisngi pin yo na kumtaban penbej dan ban correct ya ka application forms ke jongpi kenang ba kanum bakla namar la da pi bakla pinum la ban late attend na kumta ka computer based test but ki physical efficiency test but kui ki test mo tena kata phiam pan piang lut na dong shedong but check ha hadin bala yo lan ya kanika correction dates mo kabalai computer based examination Kani gadiga most important na kabanta ba pin la ban secure ba pin yo ban le secure padi test kaban kong gadiga CBE ka computer based examination an penlong hobanai Feb hadu u April ajar aplu take dates ngin sap ngan sanang penmi ngan sadang batai pimo lani pilaro ban check long ba ka observe website jong ka ssc.gov.in ya gijing tip ki babni ah ka bede bat ki exam ba per kabasaw ka recruitment process kumno kile ya kani ka recruitment process ba pinyo bandrung hai kite ki hai kini ki armed force mo hai kini ki armed force te sedang nukong da ka computer based examination lani CBE hadin kata namda philadep kani fi haban le saka fiscal standard test kapan hadin ba philadep fiscal standard test poi saka fiscal efficiency test hadin kinle yapi ka medical examination but last do hadin ba philadep ban pas kine baro southly
kabakadu kadika document verification tes ngabahang ni haka document verification kan mau ha ko ki para sama wat num persang ban le thok la ne le tu khamtam ya ka medical check up namar gila do na gini gi singi ki balada anak kamda gini ki kam SHIPAI ki badang shudap pelat da shudap recruit na kamta ki para samla po state jongi ladon iwe iba la kumbak laban submit ya ki unoriginal ni duplicate ni laban ong ya ka medical check up so nata kadau lebe da ka original late shaki hospital ki bajan ki jong phi na kamta ki late phates hai ki doctor sokar pha sign pha penbiang lu na dong sedong tilada ka med ka phat jong phi ka kot ka khia kin recommend be phi ba phi bit phi biang anrei wat num thok pa de tang na ka da bo phi kwa kam in pha thok hanore no kata ka bom la ban long mau phi sha reject de tina kata ka dau ka ni ka document verification kadi ka pakong san pha ba phin ra ha ka po ba phi sha select but phi pass lut nang ta kite kita spar khot de din bala check phi but kite ki documents ki code ki sla phila bil labiang phila tip top lut directly phin yo rong be ha kite ki post ki bangala de man mention te kabasan hangne ngin page no but ngin point no sha ka pay level la ne ka salary kan di ka pay level 3 mo kan sedang na du 21,700 la ne arpoi hajar nyospa but kan poi hadu rupo khandai hajar shispa for all posts mo na kumta ki post pair ngan sabatai pi kum ke igita ki post number ki don shibun ki post te kan David ki ju ki dor pirung ha ki Assam Rifles ne pinrung ha ka Central Armed Police Force ru long be kum ju mo la ne hang te ha SSF ru te kan mau ba na kumta ka salary na kumta ka ba riu ka nationality ka egane ka nationality ka mud ba ki candidates ki ba apply na kumta ki post kin de be kinong India te ngi khasiling de be kinong India so ngim don kam banda kuslai than ya kata hendrei ka ba kham kong san hene ka long na ka banta ki vacancies kum ka CAPF bat ka Assam Rifles ki de jong ka state bat onion territory mo pinha ban check at kum ki vacancy number namar ba pia lada pikwa ban apply na banta ka ni ka post CAPF bat ka AR la ne Assam Rifle kin David tang jong ki state namar ki don ki state wise vacancies ki balap mention but ki balap hak karpang dengan sapni ya kataru wat nom saimo andre na ka banta ka ne ka SSF pit hang ne ani ka SSF pade phila pan apply mano menuru la be lada kalai sha Andhra Pradesh lada nga apply mangano me klayaru la be mo andre kani ka CAPF bat ka AR pade kalong bai kat kum ka state lada ngakwa ban apply kiti kumut lada kalai hame khaya ngau no me khaya ngala ban apply mo kata pade ke jingmon nangta ka ba new age limit age limit hangne ka de khatpha hadu apply snap khatpra hadu apply snap kamtam pi ki samna lut nga ham yo sure hanri ngaru ngakwa ban apply no ta ki post ndai ngam yo shure ngala yai persang ndai kasnem chunga kaum ya hapsu so nata kadau ndai phi ki badang biang garta kon khlain ya lag jong gamet ka phan exercise play bhagi kot na ko banta ka computer based examination phila be ban pass mo tikata phidei ban kha hauneu snem mo kata kamdei ban dunayo ka artrik ban kong ajar lai pia ban khahune utarik ne banai ne snam bat kamdei bat pantam ya ka shitarik ban kong arhajar pra te hapo apdeng kini pidei ban kha ya ka snam jung phimo telada phikhen kumut kan don be ha padeng ka khat pra do arplai snam but ka bapra hangne ka di qualification dagwanta kiti ki post paro ka qualification lani ka kardan ka bapila ban apply kan de ya ki candidates ki bala pendap ya ka kelas 10 lani ya ka matric mau ko bangi jutip
Te gino ki candidates ngatip ba ki babun ba hapok state Meghalaya ngila dep ban pendep ya keni ka kelas 10. Yole se phim kotbor phim la ban le pule syakmat ik jung pule jung pila ne phiduna no hag jung pule phila tang ban pen pas ya ka matric le ne kelas 10 te shim ya kane kalat kabu apply na uta kiti ki pus henry yaban pule kot pa mo na kabenta ka CBE na kabenta ka ni ka CBE pi haban pule kot nde badong nga shule tho la ga le tho pinamla pi haban pule kot search what ki idea what ya ki example question ki ba jongane ka SSC post mo te kum ki to hi ki example te ngan sa prasang hi ban hi kaya phiru kum kino kita ki ja chingkli nang ne shakman nomor ba kala mi ka ne ga post SSC but gidon ru hi video ki bangala de ban hi kaya phi ngan sa bu kaling but sa prasang ban pe ni kitu ngamong ba kinwan betik kum tu nreka example kalong hi kum tu mo te sanang yai page ya ka video jonga ngan sanang penni na kamenta kumno ba phin le bat ba phin jubab ya jingkli namar ki kham e hi khindian ki kham e khindian re wala kata la da phi page ya video banga hi kai phio hi idea kumno ban khen okay but kaba khadu hangne ka option hangne kan de ga sport candidates tikino gino ki candidates ki bala don bat ki bala shimbanta ha ki sport phla yo ki certificate ti nakamta ki sport person session nong pi pendap ya ki jingdon kam jung pi phila mi phila le kai na ka district na ka state na ka national ni na kari pendap pendap nang tu but umjuru yole se ka don kalat ka kabu ye pi bapin yo bandrung ha kite ki pos te nakabantai ki vacancies padeng ni teto matang ni poino sha kini ki vacancies te pe jang ni ki don shipun ba kini ki post number of post la ne number of vacancies te ngin pe han nam ta kini ki force baper ki don ki BSF CISF CRPF SSB, ITBP, AR, SSF. Kini ki short form te lada pikwa bantip ya ki full form jugine late lengbaga notification klik lengbaga link ba bu hapo description box sa download application forms lani ya ka notification bat pila ban page ya kini. Bat lada pim num lapor ya kataru subhaban check nang knang ba pintip. Ito, ini pa menta na kumenta ki meals lani ki shynrang. Na kumenta ki meals lani ki shynrang ini pa menta ya kini ki total number of posts hang ni. Then na kumenta ki meals kepada ki shynrang ini pa hang ni ki don ki schedule caste lani SC, ST, OBC ki don kini ki OBC EWS but UR lani unresolved mo te page bhai kini ngam ta ki shynrang ngan batai tang na kam tai jungi ki ST namar jung ki SC phimha re ban apply OBC ru phimla EWS ru phimla re tang jong ki UR nila ban apply mo te nam tai jungi ki ST BSF kadon san phupratli CISF kadon 25hajar lais pak khnai phoi tili post ki balai CRPF lai par tali SSB chispan rupunyo ITBP chispa lai pukandai AR lais par but SSF artli ki post mo na komentar jungi ki scheduled tribes te ka total jongki ne baro mo jongki te baro nadu BSF hadu SSF kadon 12hajar khandai phui jli ki post te nakamenta ki unresolved hang teiru ngala de bentho te nakamenta ki BSF ars par tli CISF kadon sanhajar sanspa sapunyo tli CRPF arajar sanspa arplai tli ki post nakamenta ki SSB news pa san part ligi post ITBP south pa pra pundu ligi post AR news pa san popra
but SSF kadon shipau tili ki post tilada total lang ye kini ki post baro nadu BSF hadu SSF kidon shipau hajar chispa khandai po pratili ki post ki balai mo plus sabat kini ki ST kadon hajar khandai po tili ki post te kini ki way sapet hi lengba ka notification te lada pikwa ban tip mo ngam don kamera banda batai nomor don kamera nak jungi ki khasi lane ST te to kane pade ka total ka bumut ba jong ki BSF don ka notili ki post nadu ki SC ST OBC WSUR mo nang ne shatai yung horizontal vertical kamut shani sepo mo tingim don kamera ban total vertical nomor la khinlang SC ST OBC tata ter ringin total be ya gani ka balong vertical kabumut ba ST ki debi kine sha ne sharum te unreserved ki debi sha ne mo te la da pikwa ban pe gi total te so pe hi ha te kala don lupa mo te ha ka notification ru don te na kamta ki kynthei ko ki parlo kynthei ma phiru wat nom penlen no ngala kumklet mene ban ong lang ye phi ki para samla kynthei mo tilada phi don land kalentil ne phi kwa ban rung hangkine ki kam jong ki force des ngobha pan klanya kamet ka phat jong phi kimare step play kot bhanga tip ki khna kan thele ki kham smart ban play kot te apply be nam ta kine ki post pa fer na mar kin like bun bhag ai ki post jong ki female root tingin page man ta na ka banta ki females ki ST mo nam ta jingi ki schedule tribes BSF ka don neutral ki post CISF ka don chispa san partly ki post CRPF ka don partly ki post SSB 0 don ye ITBP kadon arpsan teligi post AR kadon lipo teligi post SSF mdone kemud 0 tila da total lang ikine baro na du BSF adu SSF kadon arspa arpo arteligi post ki balait na komenta jung pi ki kynthei mo tangki ST te unreserved pade BSF sabu khandai CISF nrus pa punyo CRPF nru punriu SSB 0 ITBP khandai poitili post AR nyopuei but SSF kadon 0 lane amdoni mo te da lada total lang ye kini ki unreserved post kadon hadu khandai spa south ligi post plus bat kani ka schedule tribe lane ST kadon ars pa art party ligi post kumula don hadu nice pokoi khatway spa tam ligi post mo te kadai ka bok kan sip yang bat ye phikam tam ye ki parlok kan thei kani kadi parlok kan thei samla te lada phila de ban pendep ya ka matriculation lane ka class 10 phiru phila ban apply nak banta kini ki post ki balai hapo kini ki force pa pher ki bangal ade ban pen HP pe bang ni mo te lada phidang kwa ban tip benia shu halor ki number of post pa pher jong ki te gi ki paralog tip laban page leng ba ka notification no but ka total number of posts baro hangne baro hangne mo mdei tang ko baro mdei tang ki ST mdei na du ki ST paro khoi la grand total lut kapo hedo arposan hajar saus pa prapo hinyau teli ki post mo arposan hajar saus pa prapo hinyau teli ki post ki balai lengba kani ka SSC tangkatahi ya ka bamta but nganang wanra shibun ki jing hikai hakabaya dei kumno bo phinle ban apply pila ban apply da ki mobile phone ki jong phiru lani le che ki cyber ba jan jong phi pha apply ye ki chnang ba kan kham sup yo le se phim nang namar kan kham jinjar haka upload re ki le ki sup ba je kumno ki jing hikai ba per ki criteria ki ba nakliang jong ka SSC ka patha namta jongi ki applicants namar kin sabun bhagi jing patha mo ndere tangkat ne rekin bun bhagi jing patha te stay tuned ya ngan penmi ya kita ki jing hikai hak ba dei bat yani ka recruitment
tangkatahi suggestion ngang pi one plate ban share shiki parlok ki bejan jong pi yole se meki kimtip te but ongru yeki balada pi kwa apply nang ta kini ki push but nginya tre chitom na ko banta ban yo ban join ha kini ki am force ba pher tangkatahi kublai shibun all the very best.